Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Watla kaladon ka jing pahara ka bajur. Nrai ka jingya umsnam ka lakhi ha Manipur. Haka sini tebvut. Haka bakala penthut jika jing tebvut. Barkane kala jia haka inar Manipur Parliamentary Constituency. Haka khat khnai tarik April hajar phosau. Ki jing jia kum ki jing sitsuloi. Ki jing persyang ban kini ia ki jakat tebvut. Bat ki jing penjuat caki EVM semacin. Ki badai ki machin ba penon kam ban tebvut. Layat hu ba kila jie. Haki ba bun ki jaka jongka jala Manipur. Haka ba kila penthut jaka jing tebvut. Kinong penkulmar ki ba don ya ki tiarele. Kila sitsuloi haka we ka polling station. Hataman pokpi. Kabadon hapo ka Moirang Assembly Constituency. Haka ba kala penmunsaw ya laingut ki breu. Kane ka jing jie. Kala penlong ru ya ki buat badai kemi. Ban penbun ya ki buat pahara. Hakane ka jaka ba jie ka jing sitsuloi. Shushu sakawe ka jing kulmar kalaki. Hakawe ka polling station. Kabahap hapu ka Thongju Assembly Constituency. Ha Imphal East District. Kabala penlong ka jing bom sung sung singan. Hapring ki nong tebvut. Kumbalong haka jala Meghalaya. Ha Manipuru. Kidon arteli ki Parliamentary Constituency. Kibadai na kamta ka Lok Sabha election. Kawe kadai ka inar Manipur Lok Sabha Constituency. Bat kawe pat kadai ka outer Manipur Lok Sabha Constituency. Laong ba ka jing tebvut ha inar Manipur Lok Sabha Constituency. Bat khasan teli ki Assembly Constituency. Ki bahap hapu ka outer Manipur Lok Sabha Constituency. Ladab ban pendap. Haka khat khandai tarik ubnai April hajar phosau. Namar badon ka jing bom sung singan hapu ka jala Manipur. Ka jing tebvut nakam taki khat lai teli ki Assembly Constituency. Jong ka outer Manipur Constituency. Kan salong no haka arpun tarik ubnai April hajar phosau. Kat kum ka report balai yoklum. Nalor ka jing penjuat ja ka voting machine. Kala don ru ka jing thangi ki kot kisla. Ha thaman pokpi. Hakaba lapenon kam yakini ki kot kisla. Daki polling agent. Nakam daki pajba ban tebvut. Kumbang itip. Baka jala Manipur. Kadai ka we naka jala kabaya umsnam ha. Jong ka rindie. Nadu balami ka jing ka je jaj benreu. Hapren ki jaj benreu meitai bat ki jaj benreu kuki. Haka bakala ne hadu mentaru. Warlak menta kala long kaba kham jai jai. Ladang yan nujor. Bat kini ki por kebala lechno.